life spa life country. Hak katang ukpa badukun badamen sem Bakhuid. Amen. Kajing e jong turai jing yu Jesus Christ bad kajing e jong oblay lambat kajing selok jong men sem Bakhuid kendan rengkat bad pi baro. Rengkat bad pi. Kohan men kopara kat bang gedang jan kat bang gedang poi hajan jong ka Taïew Bakhuid jingi kajing benta jingi ya kajing syashitom jong Jesus kajing yap jong Jesus kabalang kanang khot kanang wer ngai pi bangin wan kham jan shu kham tame bangin apan crash shu yelade da ka jingkala ka bamod ka jingi da ka bang ino ya ka jingi embas neu ka jingi kumamata ka sngi lengba ka jingpule kabalang ka khot ka wer ngai pi bamanga ma pi ngidon kam ka jingpan khia na u den mata ka daw man ka sngi ngide barmon phai shu da kata ka jing rai kut ka jingi ban pen bait no ya la ka jong ka jing em ban i no ya ka jing em barem jingi ban i no ya kita ka jing auria jong ka jing em breu jingi den mata ka daw ha ka na ka step habang yuan ban terwai ka na ka mas ka Bakhuid to ken ngin kli la de marwe hato manga marwe ngalale shitom na em ban i ya kine ki jing sneu ki ba ngadon ha ka jing em ban i ya kine ki jing auria ki ba ngala syate merau kat kine ki sngi ki beladep jar ha gdonot ka jing pi pusan ban khmir ya la ka jong ka jing em bun sin ngim lala ban wan phai shu ngim lala ban sim ya kana karai ban wan phai shu den matak daw ha kana ka sngi kerpange ha kana ka khlemat habang yuan ban terwa ya kana ka mas ka Bakhuid habang yuan ban terwa ya kana ka jing duai ka jingi hakmat ka duan ka dopat ka jung play to ken ngin pan map na u na ka banta ki pop ki sang ki bang la le ha ki sngi ki beladap ngin pan map no try na ka banta ki ne baro da ka ba ngishim banta ha ka jing duai ba ka balang kala ai hanga badapi nga phla hau play badan bor baro badapi ko hanmen ko para bang alale bob shibun e da gijing perkat da kiktin da kikam da gijing leklet da gijing le palat jonga da gijing le palat jonga da gijing le palat bakrawe jonga Namar katang kapara kumaya Bakhuid. Bayasan tesiti. Yaki emel bukir. Badapi ko hanmen ko para banduai na kibanta jonga how try ublay jongi ublay badan bor baro unis na yengi madalama piki pop jongi unyalam yengi sha ka jingem bom chukut Amen. Try ken rat ko blay isne yangi try ken rat ko blay isne yangi Cristo mabgo Cristo rabgo no benim jangi benim yangi Cristo mabgo Cristo rabgo no benim jangi benim yangi Cristo mabgo Cristo rabgo no benim jangi benim yangi Cristo mabgo Cristo rabgo no benim jangi benim yangi Cristo mabgo Cristo rabgo no benim jangi benim yangi Cristo mabgo Cristo rabgo no benim jangi benim yangi Cristo mabgo Cristo rabgo no benim jangi benim yangi Cristo mabgo Cristo rabgo no benim jangi benim yangi Cristo mabgo Cristo rabgo no benim jangi benim yangi Cristo mabgo Cristo rabgo no benim jangi benim yangi Cristo mabgo Cristo rabgo no benim jangi benim yangi Cristo mabgo Cristo rabgo no benim jangi benim yangi Cristo mabgo Cristo rabgo no benim jangi benim yangi Cristo mabgo Cristo rabgo no benim jangi benim yangi Cristo mabgo Cristo rabgo no benim jangi benim yangi Cristo mabgo Cristo rabgo no benim jangi benim yangi Cristo mabgo Cristo rabgo no benim jangi benim yangi Cristo mabgo Cristo rabgo no benim jangi benim yangi Cristo mabgo Cristo rabgo no benim jangi benim yangi Cristo mabgo Cristo rabgo no benim jangi
Tongin ya duai. Hakane kamas ke Bakhuid giduai kerpang na kebenta iba pelalan koi iba rakhe yaka Sngi kha gajung kebamta idap khatsan snem hakane ke Sngi ngi aingu yo blai try kan rat na kebenta gajung kaba ulahi na kebenta gajungai kaba ulahi ru kumchu giduai ba iba phala inang yo gajung koi gajung khia hakal yang kemet bat kaman sem giduai ba blai try kan rat unang don rangkat badi unang ai kat kaba dan kam ha gajung kham tame ngi duai bai nang he nang san ha gajung te bru gajung te blai ha gajung nang gajung start jong gajung kristan bad gajung brew ngi duai ru nak benta ki bahi ngasam jung ibara khat ba makiru kin yo gajung gajung kerku leng ba gajung jong iba phala ngi duai ru nak benta kari jung ibara khat kham tame nak benta ki pai nong susnong jong kari India jungi kerpang nak benta kejela Mawkhlam jungi kat bang gedang pengkrek nak benta collection ba ki pai jong kane kari jungi ki la benjit ya kinong mikmat ki ba la bantrei nak benta kabha kamiat nak benta ka kiwirat jong kari khasi jungi to ai ba ki kam badon burom jong ka jing rublei Bakhuid kin pelong ya kidanut jong kirunge jong me ko try ba kin la ban priang ya ka jing maya paskha da kaman sem ka babid dor ba kin pen bana ya ka khubor jong ka jing pen jong me daw try jing yu Jesus Christ kon jong me ube mat ba san sha rengkat bat me ha ka jing long ka we jong man sem Bakhuid ublei junam la junam amen Kajing pule na kitab wisakel nutulupa kalong ba sopunyo wedu kandai bat karar hakito kisni wangel ulay alam biang yanga syaka jingkang jongka temple bat hakmi ka kala kersoy na krum ka tengkong jongka temple syapang mingi namar ka temple kapai syamingi bat ka kala tuit arsut na krum kaba syakamon jong katengkong jong katempel syapang syasi na kaduan te ulara yanga syabar lingba kakerdop basyatei bat ulayalam yanga saudong ha kabenta kaba syabar syadu kakerdop kaba kam syabar kaba pai syamingi bat ka kalatut ha kalyang kaba syakamon da kaba lech syapang mingi bat uding theo hakakti jong utau breu ula theo syajar pro bat nangta ulayalam yanga ban kelan ya ka kalakot tang kat harendang kejat nangta ula theo sa syajar pro bat ulayalam yanga ban kelan ya bat ka kalakiu hadu ko siu Ula theo biang sa 1,000 pro ka kalapoi hadu sengkai. Ula theo syu sa 1,000 pro bat kalalong kawa kaba ngamla syu ban kalan. Namar ka kalakiu. Kala jeliu kat banlong ban jengi. Kawa haba omla syu ban syuklan. Bat ula hanga ko kun ubreu pilai ya kane nang ta ulai lambiang yanga syarutwa katbang ngadang lei pai ngalei badon sibun ba kiding habaro aryang ka rutwa te ula hanga kane kawa katut syakathan mingi bat nang ta arsut syaka araba bat haba katut syaka kabalhen jong kaduriau kata ka kan kelah khut bat kat syaba kawa katut manla ujung thau baim uba boy haka unim bat kin don sibun ba kidokha nabakane ka katut syata bat baki kaduriau kin kelah khut kumta
Paro kin im katchaba kawa katut. But hakirut wa habaro aryang jong kawa ki jading bun rukom kin mi ban penbiang jingbam. Kisla jongki kin om telor lemne kin pep ban sei kiso. Rei kin sei kiso thamai man lau benai. Namar la ai yaki daka wa kabatut nakajaka kentang. Kiso jongki kin long ki jingbam, bar kisla jongki kin long ki dawai. Kaktin utrai. Yesus. Sam sampun riu, war nyaus pa arbu kentai. Nyaus pa arbu kentai. Utrai dan rengkat bat pi. Ringkat bat piru. Kajing pulai na gospel Bakhuid kat kumuyanis. Kaburam hame kotrai. Ladon kajing khwai niam kiju baru Jisu lalet kiu cha Jerusalem. Te ladon ha Jerusalem hajan kapalor langbrod kawai kapung ya kabalakot bet shatha ha kaktin Hebrew. Kabadon santli ki tengkong. Ha kine ki tengkong latia bunba ki bapang, ki bamala, ki deko, bat ki bayab silyang. Ladon hangta wei ubreu, bapang lalai peu prasnem. Habau Jisu la yu iu,
bad ula tip bau thia hang ta la slem ba u la ong ha o phikwa ban koj u taw bo pang ula jubab ko rang ba ngam don mano uban pen ngam yanga ha kapung haba kaki ke kad ba ngadang persang hiar manga wei pat ula poi shua jisu la ong ha u yeng joj shimra ika jintia ba to yaj markum ta hi lapan koj yaw taw brew bat ula ra yala ga jintia bat ula yaj te hagata ga sngi ka long ga sabat kumta ki ju ki la ong how taw brew ba sha pan koj menta ka dei ka sabat bad kam long ka ba bet ya phi ba phin ra yala ga jintia hanrei la jubab yaki uta ba pan ko jinga ula ong hanga tora ya ga jintia jong phi ba to ya kilakali yo we uta breu u ba ong ha phi tora I ga jintia jong phi ba to ya hanrei uta breu ubla shapan ko shami thu ba dei manu namaru jisu la ja langai naba la don upaj ba belin uba yeng hangta hadin u jisu la lap ya u haga temple badul ong u hakmi pilakoj wat le pop shu bakan om ngat ka ka ba kham sneu happy u taw brew ula lech bad ula yatu hagi ju badei jisu blapan ko ya u na kaneka daw ki ju kelas dang ban pendik yaw jisu namar ulapan koj ha ka sabat ka gospel try Continue on in your grace. phi qua ban koj phi qua ban lai loj na ka pop chung phi qua ban lai loj na ka jing tem rau jong ka jing sneu jong ka ne ka prathei ka ne ka jing kali ka ba u jisu ubu hakmat junga ba jung phi I wei pai wei manta ka sngi habang yos ngeu kum ka ne ka jing kali ka jubab ka junga ka jung phi ko hanmen ko para hato ka jubab ka junga ka jung phi kalong kum une ubreu haga gospel gabangi yosnga mentan kasngi habo jisu kli ya kene ga jingkli yaw ne ubreu une ubreu bapang lai prasnem sham jubaj haoj hanrayong don bayarap yanga don bara yanga banbu hapo kata kapung yole se ka jubab ka junga ka jungphi ko hanmen ko para kalong kum ka jubab jong ne ubreu don basumare nga don bakrshani nga don bayarab nga yole se ka jubab ka junga ka jungphi kalong ha kanai korkom hanrai madagasngi nga kwa banong yipi ka jubab ka junga ka jungphi kam dei balong ha kanai korkom don bayarab nga don basumare nga don bapej bakmi nga don bai nga kanai kam dei ka jubab ka ba nga kwa banong api bangi dei banai how try lani habadan bakali ngi kum kanai ka jingkali ngi don kam banong bai hoj nga don kam ka jingkoj ka jingkhia hoj nga don kam ka jing lai luj na ki jing sneu bang adon ha ka jing im ka junga hoj nga don kam ban lai luj na ki jing sneu jong kanai ka prathei ki ba tem rau yanga kanai ka dei ka jubab ka ba manga ma phi ngi dei ban jubab bad yole si haba ngabu kane ka jingkli hakmat jong phi ne hakmat jong I wei pai wei yole se sak wei pat ka jubab ka ba ngi la ban ai ka long ba ngam don kam namar ma nga ngam don ka jingpang ka jing stom hakamet nga ngam don ka jingpang ka jing stom hakamen sim ka junga nga ngalong obreu ba bej ngalong obreu ba bit ba biang na dong sadong ngam don pop ngalalai loy lupa na ki pop ngam sa temra ka jing sneu ju kana ka prathei ngam don ke jing oria ha ka jing im yole se kane ka wei ka jubab ka bangi ai hanrei ko hanmen ko para habangi pe yala ka jong ka jing im ba marwe jungi habangi pe ya ka jing im jongi ki ba shong ki ba sa ha kane ka juk ka ba menta ha kane ka ri khasi jungi lane ha ka parne hi boro ka wei
ngi don kam kajing kot kajing kia hakaliang ka met mat kum juru hakaliang ka man sim ngi don kam gijang lai lut na gijing sniu baper kiba ngi don hakajing em jungi ngi don kam kata gijing lai lut ka bapura na gijing sniu jong kana ka parthai om don wei ubreu ne ka wei ka breu balait na gijing pang gijing stom ladang ipe hakaliang ka met ne hakaliang ka man sim om don wei ubreu ne ka wei ka breu ka bala banong ba ngalai lut na kijing sneu jong kana ka parai om don weiru ka breu hanrai baro ngidon kam kijing koi kijing khia baro ngidon kam kijing lai lut ka bapura hato manga ngamdan kijing pang hakamet ngadon kijing pang hakamet kijunga pidan kijing pang hakamet kijung pi physically baro ngidon kijing pang yo lese ka banga ngamla bani I ka bamba pi pimla bani I hato ngimdon kam kijing koi ngidon kam Mano kay bala ko hanmen ko para banai pi kana kajing ko hakaleng kamet kajung pi. Kajing e jungi ka bala banwan ra jing ko. Hoy kajing sumar kajunga kajung pi ya kata kajing pang ka bangidon hakamet kajing kalong kapadan kam. Rengkat kajing sha sumar kajunga kajing lek sumar junga hagi doktor rengkat bat kidawai kajing e kajunga hagi to kidawai kajing e kajunga hagi to ginong sumar haki to bapai bakmi yanga bat ka jinget ki jungar how blay kan pen ko yanga na ki to ki jingpang ki bangadon hakamet ngamla banong doktor marwei kadawai ka bangadi kalabiang yanga kawan rajing ko ladang idon kum kane ka jingsngeu lane ka jingtip lam yala de ko hanmen ko para ka jingko bupora kanamla banwan ha ka jingim ka junga ka jungpi ka jing sumar rengkat kita wai kita shin bat kajingai kajunga hablai klempep kala banwan rajing ko jingkhia hakaman sim haka jingpang jong kamet kajunga nang dapat habak ngipe haka jing im breu jingi ne haka jing im men sim jingi menta hato manga mapi ngimdon kijing sneu haka jing im hato ngimdon haka jing shatem rau jong kijing sneu jong kana kaparthai ngam ko banjer kerteng ngan bat ngam don kam hiru banjer kerteng ya kini kijing sneu ki bangidon haka jing im kini ke jing sneu kiba temrau yang abade pi hatong ngimdon kam habang ipe jaki melang kasalang jungi kari khasi khara jungi menta hato phimut hato pi ong ba ngimdon kam se ngila sha temrau bon ke jing sneu jongana ke perthai hababon kiliang ngi sha temrau hato ngimdon kam se ke jing lai lut ke bapura hoj ko hanmen ko para ngidon kam ke jing lai lut kane ke jingkili ke bau jisu ubu akhmat jung pi iwei pai wei hakmat jung iwei pai wei pi kwan em ban lai lut pi kwan em ban yo jingkot hoj ngide ban jubab ban habang yong hoj ke bamot ngide ban don ka jinget ngide ban don ka jingsiania ngide ban don ka ta ka jing it yala de how jisu terlitelan om don ubala ban wan ra jingkot jingkia don bala ban wan ra ke jing lai lut happy bat hanga ko hanmen ko para light no utrai dari mata kedau hagane kesngi ko hanmen ko para token da kata ka jing loi kaman sim da kata ka jing scam jong ka jinget ka jonga ka jong pi da kata ka jing shania ka jonga ka jong pi hakabor jong jisu hakabor jong blay nginong haot ko try ngadon kam ba men wan ha ka jing em ka jonga ngadon kam ka jing lai loj namar ngatip ba ka jing lai loj ka bapura kanwan tang nami ko hanmen ko para hagane kasngi token nginya duwai token nginya kerpat yo trai bon krusyan ngi bon ai borengi bangin yo kajing lalut bapura ha na kijing sate merau jung kajing im basneu bat kajing im basneu jong kane ke perthai an yo yo Jesus Christ dengan yang plai la ka jong ka jinget nganget How lay dan boro unong tau ka peneng ka kendo but how Jesus Christ ko mamare jumu try jumi ya pala punna musim bakhuid ya pala khana maria thesuti ya pala shale ben ko Pontius Pilatus la sana na yu ya pala tabiu la yash baya hakasi ka balay ban ki baya Ulaki sabnang usang sa kamanong blay kupab dan barbaro nang taruan parmasya kibe emit kibayag ngangit hang masiyam bakhuid hakabalang katolik bakhuid
Hakaching Slokiri Pud, Hakaching Mahakado, Hakaching Padgado, Hakaching Bom Chukut. Amen. Lai spa new pope. Lai spa new pope. Doduai ko para ko hanben junga baga jengnya junga bacung pei kan long bapadang pun kemadu beleu ko pa badan bor baro To try to learn to be a tea chompi. Nagkata ko siya roka puram ka kerteng kacing mentoy ni punya kabalang ko chungu paro ko we. ngitruwa hame ko try ya gajun ai ki bame hi mela ai bakin yeng sakhi ya gajing rap jung me yengi gajun thau ki bayap bat ki bapantrai kamro na gbanta jungi ya gajing penkhia sa gajing bom yapsu daw kres utrai jungi Amen. utrai don rengkat bat pi Ringkat but to kan tu wila ki danut we can do you shout try. to ngai ngui try blai jungi Kashong hog but kaday. Dasisha kalong basong hog bat ka badai ka dai ti jingi bat ka jing panem yangi haman la kapor bat ka jaka banai ngu yame ko kan rat ko pa Bakhuid ko blai badan bor bat bom jukut namar mela hukum yangi banai ka ngu ka dam jungi da ka jinglan ladi khnang ban pendu bor ya ka jing sarong jungi kinong pop bat penlong yangi kinong perthobot ya ka jing sbon jongme haba ngi ailem ya ka jin bam jungi ha ki baduk bat kumta ngi pedan kam ngi pendan borom yame rengkat bat belen ba ki angel kat ba ngi pen mana da ka we kasur ya ro Bakhuid, Bakhuid, you try. Bakhuid, you play fun. Name Bakhuid, take it up. Da kaburong chompe. Royal sana shatro. Royal sana kemkut. Royal sana you play. Kaburong chompe Wayo sana shatro Wayo sana klemkut Wayo sana yuble chunom Dashisha malong Bakhuid ko try ka thamay jong ka jing Khuid baro Namar kata ngi kerpat yami to pen Khuid pen kentang ya kine gijing truwa jungi dag bapha yamansim jungme kum kam jer halor jungki bakin klalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jungi uji sukris hakapor baladino yu badala kamon snobha ula priang ya gijing sha sutom ula shim yokpu bat gbaingu yami ula kedia yu badalai halagi senran uong to shim batabam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga
ya keba NIT na kebanta jongpi. Hakaju korkom enda lalaya bam ula shim yaku kuri badak baingu biang yeme ulai hala kisendran uong. To shim bato di na kane pibaro damar kane kalong ko kuri jong kasnam jonga jong ga jutang batmai batbom chukut ya keba en penmi na kebanta jongpi bat na kebanta kibabun na kebanta kajing map ekipop to le kane ban kan mau yanga. Kajing maya jong kajing ngej. Jasin bani mamu deru Angiri nakane kakuri Ipenda kajing yap jong mikutrai Adadu Namar kata ngi bapan manta ya kajing ya ba kajing mi pa jungu ngi trwa hame kotra yukpo jong kajing em bat ya ko khuri jong kajing pen em ngi dai ngu adam namar mlanyew yangi ki babet ban yang akmat jung me bat ban sakri ya me da ka bas ngret ngi kerpat ya me bangi ki bayo banta hakamat bat kasna mokres ngi long ki ba lapan ya tali ka we dauman sem Bakhuid. Tokan mau ko try ka balang jong me ka bla priang hasatala ka parthai ba to panjana ya ka ha ga jing e rangkat ba Francis ukpa Bakhuid jingi ul ban marwen yu bishop jingi ka kanhun ki bishop bat ba ro ki lengda tokan mau lem ru ya ki hanmen ki para shenrang bat kan thei ki balyathia da ka bakarmen ha ga jing me pat bat ya ba ro ki balaklat no ha ga jing snei jong me to padiang ya ki sha ga jing shai ka khmat jong me Toy snai yang ibaro ngi kerpat ye me. Barangkat bad kamariate seti Bakhuid kakmi jong blay ujisa Bakhuid ukorem jongka ki apostol Bakhuid bad baro Bakhuid ki blapen ngubha ye me pateng lapateng ngi long babet banyo bantalem ha ga jing embom jukut bad bingini ra bad pandan borom ye me daw khon jong me u Jesus Christ. Dau lembat u bat hau kan long hame blay pa badan bor ha ke jing long ka we jong men sem Bakhuid baro ka borom bat ke jing ro junom la junom amen. Kumbal hukum yang ngi daw nong penem bat kumbal hikai ngi rekstin blay ngi not banong ko pa jungi ba habneng ka long ka Bakhuid kerteng jong me Kanwan kahima jume kalong kamon jume hak kendau kumbah peneng To ay pinanda kajimam jungi kabahala kasi Batama lagi Kengkang jungi kumbah ngurugi mapi kebeles new yangi Badawat yalam ningi syaga jing pensai Henry depan layangi na kebas new To penlayangi ngi kerpat kotorai na kejing snew baro Ha kejing sebon jume To ajing suk jing sanya kisngi jungi Kenang ba da kajing rap kajing isnei jome ngin laj barabor na kapop ban ngin yo jing da na kajing jenjar baro kadba ngi dengap kmelenti ya kajing kerman Bakhuid bad kajing won pat jung nong penem jungi u Jesus Christ. Namar kajong me kalong kahima Kajong me kabob kabram Junam la junam Ko try Jesus Christ me belong haki apostol jume kajing suk ngai api kajing suk junga ngai api Wat pe yuki pop jungi Henry ka jinge jong kabalang jung me badha ka jing sabun jung me to ay ka ka jing suk bad ka jing atali ka way kat kum kamon jung me mame ubi mat basan shar junom la junom amen ka jing suk ko try kanon barabor ranka bad pi to ngini atrwa ya ka dak ka jing suk iwe highway pat ka jing suk bad pi Kun lang ron me bakit ko tipo na
khmi kun long broad jong blai ha khmi bukin na gi pop jong ga prathai suk yang ig bal shakhot shakane ke jung khawai jong kun long broad Cô cứ nói lòng của sông của miền trong á, rơi sông tan cực tim ở cái miền xiêm trong á gần sắc ya. kamat bat kasnamo Chris kan ribat kanilamingi sha ka jung embom jukut amen. na banta kana Sngi na banta kana khidmat kana malai ni
kam tame ka jingwan ka jingme ha ka jingem ka jingi lengba kamet bat kasnam ka jingme ya ro gisngu sunan borom me ko jisu ya nam me ko jisu nak benta kana ka jing ha ka jingme nak benta kana ka jing sbon ka jingme nak benta kana ka jing snu red ka jingme kodra jisu me ya an kana ka step such as in giwan ra kaman jingme ka jing dua ka jing kerpat ngelapo ka mas ka khoj nak benta i Bakhuid khoi ba rakhe kisngi kha ka jingi nangai ka jing ka jing ya ka bai don kam kodra jisu ko jisu me ya ngi wai nak benta ka ri ka jingi magari ka jingi don kam ka jingi snai ka jingi ai ha gi nong yalam jong ka ri ka jingi ka ta ka jing suk ha ka danot ka jing em ka jingi khap ta me ya gi ba chang ka ri ka jingi bagi nang ma su banya trei kom sipara bagi em kom sipara bagi sai ni ka ka sam ka jingi ha ka ta ka jingi long ka wei ha ka ta ka jingi amap ha ka jingi snuto ko jisu iwan ra ya la de ka ma jung me ma ro ka jing kwa ka jing tra ka jingi Pershanangi, Ibolingi, Yalamingi, Tilantingi, Bang Yo Kabor Jung Jingi Kijumi, and Yo Mat Kijungi Snake Kijumi, Hakijim Jungi, Baman like a Sngi. Dong in Yaduai. Haka jing sebun jong me ko try tapan ko ya ke danot jungi ba topan thamai ki da ka sakramen na beneng knang ban yo ya ke jungi rap na ga banta ka met jungi menta bat kum juro ha ki por ki ba dangwan daw kris utrai jungi amen pediang ke jing ko bekerpang ke jong utrai to ai ko blei bai snei ba ki pa jong me kin ne barabor ha ka jungi ya me bat ba kin yo barabor na ga jing sebun jong me ya kata baro kebapan mentoi yaki daw kris utrai jungi amen utrai don ringkat bat pi ublay badan barbaro unkuruku yapi ukpa badukun badaman sem Bakhuid amen tolej suk badi ej mar kelyang yesu ya ublay Nambar driu pun driu pun driu Kumba kelong pamikong cerita perpot nam la jenam amen. En je ra je try Jesus Christ. Nam la jenam amen.